uba sustenance sotun MLA kajirang haringkat uba MB Tongper edisi karibhoy menta kasngi kilalet banyakando eki rurangba bat kinong elam shnong hanong wa mautamur kabalong ru kumshi benta bantip yaki jing baki patba hapo kate kashnong kia kando hagajing penbet put hakawat kabaar hapdeng ke Meghalaya bat Assam lingba jong kate kasngi UMLA kajirang ula ailat yaki te kinong elam shnong bat kiri rurangba bakin pensngau halor kajing kabaki kando bat syam chua kajing penbet hakate kathan bat kaban salong hakini kibnai banwan lingba jong kate kasngi uba sustenance sotun ula kentui kinong yalam shnong bakin yele ban penbiang yaki kot kisla kashnong bat kajing longtra yaki jaka puta bakin penpoy shaka regional committee khnang baka regional committee ru kanyo banyakan kerpang halor kate kathan hagaju ru kapor UMLA kajirang ula kentui kiken hun seng baper bat kumjuru yaki ken hun seng sain perthai bakim dei ban shim kabu ne ban le politik hakane ka kam penbet put bat kham tam hakate ka than nongwan mau tamur kabadei kawei ne kishnong khaput hari bhoy tamur kani kadai kahima khasi adu andan sa kahima khasi mdu thai pikot kata kahima nongwa mau tamur kadang im ka kerteng adu menta nele pendu ika pot pareng ne dan im ka kerteng hima nongwa mau tamur ke boda jum ka kidon ki kot isla jum kani kahima kidon nimla balan Indonesia kidon te yakani ki ni mut mata bat ni no man kani im swai kani me ki hima mima sami nang tai ki baladu la ja danga bat ni yakani dengdon ke history penatang ki kot isla adu mata belem ma ni kepatang ni kata ke dan kam ban kaliang ju pi nomik mat SBU ki kam ki joko sarkar bidai bensim khia ya kene ka bentang badong ban pen im biang ya kene ke wa man wa temur madawat benya ki kot kisla jungka ki dan ni am ki kot kisla di sia ki dilir ki dokumen menta kene ke hima te da tangila ben sei te ki kot di sia jungka temur de be pen im pat ya kene baka buat sarkar mensuang ya keto ka jing ban suang no kawan kani ka kasur be ba ban suang no simtang ka moditi be pinyakti ka moditi majority be pinyakti mo tang ka to kala ban dong hanu no ge ka inde hangni ge ka ji kamni de ko mar balai ka hima no wa tumur ka de tang sisnong no kasi tang sisnong kasi no wa ma tumur ka bas tang nang ni kani ke hima no wa tumur kasnong kasi kani tegi bapare kani kihima kidai ki mikir kira bha kidan yakine ki badan khasa khasam kani kisnong kimla abni khati balang lang bani namar balai ka belong kawai nakadaw di kalong nem long kristan kata kawai isno bat kawai kadaw bai ting palat ya ka sam bakimnut banyak nuti bani man piyang di mana temur Ini markata bansu simno itu ko marijiti binong rakti pat kani kaji kami ada. Marku mo ya ban sino kasi tang sino babon sino kimikir kiwitu pat ki jandriu ki besok kle ko kaima. Ini bansu ang kadan mata kima kabat kabalong tang sino kasno kasi kadan kiwitu kima makasi kim judon Deh apa? Po kahima kita bendon kijat bendon ke babun pak, lepas. Sisian kecingnya, tiba ke Sarkar Assam, lembaga tenak klau ke jengkah ke Fresh, kelale Donbor dari sisia, lawan bantung yaki dengtik, lawan bantung yaki si, kumu tu segernya, hang ni, hasilnya ke benar senang baru tadi cakap lawan bantung. Hendraida kajing scam kajungi kum kinong senang, aga jing scam jong ti sang long kami nilala ban pe yaki, panila put lut yaki to jing thong jing tap baru kat kebagi la thong hang ne hat kali ni. Te wala kataru hadian kidang wan ban le persyak yani, lengba kajing pak kajung ki sibun ki betalian hang to hakiam
kilawan lagi itu kilasa perminan no hadu mentah kecing kebangi ya kenduk pelong kecing don jung itu kan sa de kita kerpat jor pala da long kebala ba weng no itu kenang bangi yo ya ka suk sang ne lemdam la ban weng itu ni cincat na kapos po kecing pendik kecing ki kecing ya khon kecing ki na shatai sapo central government jong kasam adu minta kilawan ban kiar itu kesenar syak kelai hapo ka media nila like lembaga press nila pelai kubur te minta kidang tur sidang tur man la kasni kidang penuit yang ni hak to kasni hakane ka tayo bala diap lelai kilawan khot yang jaka trai ru pan lai ai ka press ke jungki kini ki breu ki besang ne thai ngadon satai spot mikir ngadon ka kam la jong mentrai kilawan khot kitip bangadon tayan kilawan khot pangan lai sapo ka jaka baki ya long meeting kum ka ban ai ka press jong asa andre nakaliang jong nganam tre ban lai namar ba rumba snong rumpa tip ki para membar baro ka snong ka tha baro kimtip ngang lai wala ki penbor ngaro kane ke jinge phi ki wan mantaman kesni nada phi lai hne siliang snong phi lap ye ki jing trai ki jong ki sara ding ki babon ke jing kiar sainar sha ka ba man la kesni kiar kata ke dai ka jing wan pembor jong ne asam hatiang kane ka chaka ka jong mat jong ki bakadai ka wai ka mat ka ba na kunta ka sang suk sang san jong ni ne dang don kerang ba kiban sa ai ya ka jing kren komiti den tagadau nagaliang jongi ngiwan nang mga kum MLA giran SDO civil giran in charge ng Patatma police outpost nang ta kijingiran lang jong pi ki panyong joknong gi sodar bala simkia ban pelong pelang kajingwan kajungi kumalo mana pangyo ban sngap kajing kamamba pi pile kendo hakene ka jinglong jingman jong ne ka snong jong pi te nakalian jonga hakene ko por kum MLA daladehi ngaso scam ngaso sngai ban ngaso sarong ya ka jingdon ka jonghi ki pa nong song snong ki badon hakene ka snong nongwa mau tamur ki ba ma pi sim try pi long try ya kene ka jaka ka jonghi but ngaso ban ai ru ka burom ka solkar MDA 1 ka bala sedang haka jingi pun baik put bat ka Assam nadu muslim ngiladep ka phase 1 ka ba ladep ban pun baik nang ta manta syabanya ya kene ka phase 2 dengan tagadau nagale jungi ngiwan khnang boginyo ban skap na phi namar ba katkum ka jingbu ba nadu ki put ba mishwa la panhap ya kene ka shnong go jongpi haka jingi ka japut den tagadau ngi hawai ka presentation haka regional committee den nakaliang jonga kumu MLA uban sedailang member haka committee nangta idoni SDO civil ba dei lupa member jongka committee den nakaliang jongi hadir bangila yasngau ya ka jingpen sngo go jongpi ke jing kuma pi kendo komolong I weni kerang ba ngidon kam ka sang ka dei ki kot kisla tingi snow ban paru ijing sokmen hage jing don jangka hage jing don jangka hima soyong ka ba don ni kita ki documents te ka jing kwa jangka committee hi na ki stakeholders na ka snong na ki hima ba maki ken ha ban penbiang ki kot kisla baro kita ki claims ke ba mangi kita ki jingkam ki jongi ka ba mangi ngidon knang ba ngila ban challenge hage ne ka jing penbet put bat ka saukar Assam namar ngidon atli ki committee ka regional committee jongka represent na ka Meghalaya nang ta ka regional committee ka Brena Assam ngisi open penpau ya ka claim ka bamangi ngidon ya ka jinglong try ya ka jingpat try ka jongi ka bamangi ngidon nadu ki por ki bamenswa te nakaliang ka sarkar ha ka jing pun baik ki pot ki sam ngidon santli kita ki benta ki kongsan ka sarkar ka lashim ha ka bidai bat ka ka baningkong ketika historical facts nangta ka administrative convenience geographical contiguity nangta ethnicity nangta ka willingness ka ba
kini ki santali ki benta ki ba kong santam ki ba ka sarkar ki atli ki sarkar ki la shim kini karai kalong ki ba laban ong ka ba laban sandur ban penwandur hakata kom ban yo ya ka jing ya hunlang hakanu karukom malaban rai namar ban haba penbet yu put busam kamut ba gim kwa shu ka sarkar Meghalaya ka sarkar Assam gim kwa shu bandon kanu ka jing ka ja put apeng ka Assam bat Meghalaya gim kwa ba kipat ba Meghalaya kin songsir ka sarkar Assam kam kwa ba kipat ba Meghalaya kipat ba Assam kin songsir kumju nakaliang ka sarkar Meghalaya ngim kwa ba kipat ba ki basa border kin songsir de nakata la shimmi ka rai ban penbet yang put usam bat mentang ya ka phase 2 bat nakaliang junga nga kerpat epi kum kipat nong song baro ide ban yang scam nangta ki stakeholders ki hima dadon ka regional committee ide ban penbiang ka presentation ke jongki ki kot isla bakin hab ban ai ha regional committee nak menta bangin la ban claim ha bide bat kini ki chaka ki ba mengi don ke ba mapi pm visa de kendiat ha bangi pai ha bide ba ki jingkeren ke jingkat ke jongki mai pangsha kendiat ke ke jing thu bagi wan hadir ngan saai ke jingkeren pat on ladap ka jing yakren nakalian ki kesnong te ke jingwan ke jungi ha ke por kalong halo ba kumba pilai tepi ka nongwa mau tumur ka ba lapan hap na bi por ki ba menswa ha ka jing ka japut bat ka Assam te nakalian ka sarkar Meghalaya ka MDA 1 na du usnam aja khatra u ha ke jinglam jong sa konrat ke sangma honorable chief minister ladon ka jing penbet put bala create la form kita ki regional committees ki ba pero te ha ke district ke jungir gidan ke regional committee te nanta ha ke dika phase 1 ki ladap bat ha ka phase 2 menta kat kum ka jingtmu jaga sarkar na kamta ke jing penbet jog atli ki sarkar ka sarkar Assam man Meghalaya ke jing penbet yo put usam te kumba kalong kat kum ka jing penhap na du ki pot ki bamswa ya ka nongwa mo tumur ba ka dai ka jaka baya ka japut ba ka Assam te nakaliang ka regional committee ka jungi ngi sesong ya ka meeting ka jing penbet ka leadership jong deputy CM badi chairman nangta hake jing don lang ki nong mikmat nangta ki kli nong sensar ki stakeholders baro deswa ban poi ketika sngi den takadaw na kailang junga kum MLA kadika concern kata jing kwa ka junga bangan yo sngo ya ka jing ka mampi kum ki pa nong song snong ki kendo den takadaw ngiwan kenang ketika sngi bagi kwa ban yo sngo na kailang jupi kenang ba nginyo ban record ik jing ki jongpi ki mampi ki kendo kenang ba nginyo ban place ha ketika komite ke jungi kenang ba kan ke jingi penbet puat ke sam kalong ka bayaj pe nanti kenang ba mapi kum ki pa nong song snong na ke snong mau no mau tumur ke jingkwa ke jing thang ko jungpi ba mangiru nginya back up lang nginya penklan lang ya ta ka sur ke jingmu ke jungpi ka so jong pat ba na ke snong nong wa matumur ba nginya yang lang ko we ke sur nang ta ba katkum ka jing batra ke jungi ke jaka ka jing batra ke jing long tra ke jungpi ke jaka ngi de ben yang scan lang nang ta ta den ta ka daw ngi ko wa ban wan ngi wan na ne ban sap na ke lan jungpi ki pa nong song snong i soda ri pa ji phone bangana ko por ku kumba mapi pilong trai kumba mangi ngi kam trai bakade ke jaga jongga Meghalaya ngi kan man scam bahagane ke phase 2 kaman sapen baik upur usam bamanta ba ngi kan man scam bakane snong nongwa motumur kandai haka jela ke jungi ke jela Meghalaya ka ba mapi pisuk kata ka administrative convenience ke jongpi ke jan sa headquarter district ke jan sa office jong SU civil nangta ka jingilong jong pichat beriu ka bama pi imsa pi yang pi long lang ka wei ka jo ka sur ka tien ka thli bat ki nong song snong de pa embasa ha ka jala ka jongi tenga ketbok kerwiang nam ta jong pi